lies pa sau pho ka number lies pa sau pho wan para Yaro you try, Alleluia. Damane baulong play, Alleluia. Rashu try la jing ai ngu, Alleluia. Laki sam tu ya kenut, Alleluia. Uba kra uba don bor, Alleluia. Ulang sim alor baro, Alleluia. You can rat paradamu, Alleluia. Ujong iki jongu, Alleluia. Utrai tos ngau baong, Alleluia. Ngap yang ngabat pen man pha, Alleluia. Wat pen edonut jong pi, Alleluia. Kum hendai kik pa jong pi, Alleluia. Snongo ya ujisu naga binda ganega step badngin bandra hau ya ge jing tumo jongi baro giduai naga binda ki jing tumo jongi nongyelam jonga parish ki bashimenda ha ganega retreat inang IT ki baro ni IT ro naga binda ki bapangi bashitam bangin dai IT naga binda ki brio ki basham jinjar ha ganegi port jongi jing slap kaler bad ki ve ki jinge banginang duai naga binda jongi bautrai un pendengen yaki barra ibu yaki jing dumu jongi barra lemba ka jing side lem jonga maria teisoti ha kerteng opa barukon barumen sim bakoit amen ka jinga e jongo trai jongi u jesu christ pat ka jinge jongo blain lem bat ka jinga selak jonga men sim bakoit kindon rank card but pi barra Ringkat bat piru. Ko himen ko para inang yusno shushu na ka kitab Jeremia nong ya tulupa kumno ki bruyu kila yasilla persha ya u bat ki mud ban peniap henrei na maharba ka sur jong utrai kala sawa hadu kata hagish kor jong ki nong sen shar kila stang ban sautu ya ka jing shisha ban yada ya bu ka sur jong oble ka wanra ka jing shisha kasur jeng utrai kapen kuit yangi kasur jeng utrai kayada yangi naga jingma naga jing sir haga jingim ke jongi lese ngilang ngop habun jait ki pop namarba ngim snap ya kasur utrai ngis snap ya kasur jeng perte tongin sangesh por ban sonsi bat kuslai halar baharo kita ki por ngim shimla shashkor ya utrai ngilayait ya kalindi la jang Jisuba id map yangi sai kud yangi dakas namba kardor ka jame bamelang utrai jangi bangilong ki kun jame nga pala Au play bor baro. Bada pi komen para. Bangale pop shibun e. Dagi jimperkat. Dagi tin. Dagi kam. Dagi jinglek. Dagi jinglek pala janga. Dagi jinglek pala janga. Dagi jinglek pala brawe janga. Namar kata ngakarpadi Maria bakuit kabayaysa katisoti yaki angel bakirikoy badyapi ko himen ko para banduay na gabinda jonga hautray ublay jongi ublay badon bor baro ni saneyangi
Barendala map igi pop jengi. Unyalam yengi syaga jengi mbam jeke. Amen. Traiken Rat ko blay isne yangi. Traiken rat ko blay isne yangi. Kristo map ko Kristo rap ko nong penim jongi penim yangi. Traiken rat ko blay isne yangi. Traiken rat ko blay isne yangi. Kristo map ko Kristo ram ko nong penim jongi penim yangi. To nginia duwai. Ngibu yaga jing dumo jongi baro. Lembaga jinge silem jonga Maria teisoti. Akabangi kin mau burom yaka mangis ngisai jain. To ai ko blay ba yisine yaka jingeda jamme hapadeng gajing tala jangi. Kramba mangi kibarake yagasngi kin mau buram janga kami bakue jango blay. Ngilla daka jingera janga jinge silem janga. Ban ki joy nagi pop jangi. Da utrai jangi Jesu Kristu kun jame. Uba imbat sensha rengkat badme. Haka jingelang kawe janga men siem bakui. Ublay junam la junam. Amen. Kajing puli na kikitab o Jeremia. Hakitu kisngi kilendo pat kinong ya tulupa kilaong hakinong yalam pat hakipad ba baro. Uni ubri udawa bansya penyap. Namarba ulaya tulupa persya ya kani kanong ba kumba pilayos ngaw dalaki jong kishkor. Ti u Jeremia ulakren hakinong yalam pat kipad ba baro uong. Utray ulapha ya nga panyatu persya ya kani kaying bat kani kanong ba dakiktiin baro ki bapilayos ngaw. Tinamar kata tupenbet ya kilinti jong pi, bat ya kijingle jengkam jong pi. Patukungu ya kaktiin jong utray ublay jong pi, pat utray un paino na kata kapasniu kaba ularay persya ya pi. Henry ngati hakmi ngadan hakikti jong pi, tule ya nga kat kaba pis ngaw day, bat pis ngaw syong hog. Henry tutips kem ya kani, balada pi penyap ya nga, pin kit pap ya kasnam baluluy halor jong pihi pat halor kani kanong ba pat kipat jong ka namar dashisha utray ulapha nga shapi pankeren yakini kitien paro hakishkor jong pi nangta kinong yalam pat kipat ba baro kilaong hakilindo pat kinong etulupa uni ubri umdawa yakaray bansya panyap namar ba ulakren hangi hakakarteng utray ublay jongi Henry kakti jong ahikam ukun u Stephen kalayada ya u Jeremia pakumta syam la IT no ya u hakipad ba penyap ya u kaktin jong utray Kasam Henry Pukandai ke number Nyos Pak Sampusau. Nyos Pak Sampusau. Indwai kidukot laipo laipo art laipo laip laipo sau. Nandwai yaro kerteng utrai kentiu nam dala kajing aimu butrai ukam prianghun ban kimrat kenyang ken iki bariu blay ken kemen haladotnu utrai Usngap kiba kerdu Usngau laki jong basa bendi Toke
Kenya royu trai Beneng bat pertei Kenya solang duriau Bat kimba Syong hakan. Sembahyang. Alleluia. Alleluia Alleluia Kaktian jong mi kalong ka syarap iki kejat jonga. Bat ka jing syah he kalenti jonga. Alleluia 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 Utrai dan rainkat bat pi Ringka bathiru ka jingpule na ka gospel bakhoj kat ko mo Matthews ka burom hame utrai Hakata kapor uherat tetrak ulayos ngau syapang kanam u Jisu padulong halagi syakri une uday u Yohanes Baptis walapan mipan u na kibayap na kane kadaw kine kibor kitrei u naba uherat ulakem Yohanes bat ulate u bat set bandi u na kadaw jong ka Herodias katnga jong Philip upara jung u namaru Yohanes Baptis ulong u kamlong kabasyong an bapin ya syong batka barwat lau la sni ban penyab u Henry ulating yau pait ba namar kilanyeu u kum unong yetu lepa Henry haba lapoi kasngi kha wa Herod ka khun ka Herodias kala Shad Ahmad kinong syong bam bat kalapan snubha yau Herod hadu ba ulakular yaka da kabasmai ban ai haka kat yakaba kapan enda laptha da kami jongka kalaong ai hanga yakakli Yohanes Baptis hangni ha kapliang Deus ula susi Henry namar kijingsmai bat namar kita kinong syongbam jongu ula ai hukum ban ai haka kumta ula pha kraikli yau Yohanes habendi bat lawan ra yak kli jongu ha kapliang bat la ai yaka ha kata kakna bat makapat kalara sha la kakmi Degisendran Yohanes kilawan bansim yaka met jungu bat kila tep yaka nangta kila lej yatu ha Jisu ka gospel utrai Jingiro ya me ku Chris Kohimen ko para bayir kau trai Jesus Christ minda haka baro arti ligi jimpule ngiyos ngau kumno ki briu ki yasla persha ya ka jing shisha kumno ki briu ki kwa ban kanglad ya ka jing shisha ban priang saudong kumno ki kanglad ya ka jing shisha ban senshar ya ka jingim bat ki yingasen bat kanuksa babhatam kabangiyoi halor kane kalong kumno Herod bat Herodias bat Salomi kila yasilla persha ya ka jing shisha banrum ban senshar ya ka donud ya ka mensiam jonki bar shing shisem kila don bintalang ban kanglat ya ka boru trai boru bole ban senshar yaki kane kalong ka jinglong bamatam kabalaban kata ya ka jingim jongi kumba ki paid Israel kila yasilla persha ya u Jeremiah ban kanglad ya u ban pinbriang ya ka sur jongo bale bun sin ha ka jingim jongi
ngidon kane ka jinglong lese bun sin katreikam kalam das novutu mangi bad kalam ka jimbi jongiru tendeng kane ka bor kasen shar yangi bad hangne ha ka jingem jongu Herod ula don jinx novutu malumala henre kata ka jinx novutu kam shimla yalam yau ha ka jimpidiang pura ya ka bor ruble bun apdeng jongiru ka jimma kalong ngidon ki jingtip malumala syapang oblay baro mangingilong ki batip syapang u Jesu but ngitip ru ya ka bor Jesu henre don bon gibru kim plilad ya u Jesu ban trekam habang ngis sange ban plilad ya u Jesu ban trekam ne habang ngis sange ban kongu ya ka bor trekam jong oblay hapo jongi nginang kongu ya ka sur jong obamen nginang ailad ya ka jingsuni ban sinshar kumbaja hau Herod ulatip bau Ioannes Baptist ulong unongya tolepa ulatip bakasur ka wan nau kalong shisha kasur jongo bale persha ya ki ingasem persha ka jingim jongo but ulatip shai ka dar ba ude ben kala ka ba mod naga ta ka jinglong henry shimla kongu pura ban im akataga jingim kaba ublay ula pensaw haka donu pensawa haka donut haka men siem jum bun sin wat mangi ngilong gi bakristan ngidon bun gi jingtip ban pinba shushu ya gi jingim jongi ngilas nawutu ka jingim kaba mangi im kalong gi jingim malumala da kaba pendap ya ka rukam henris ujisu pat udang aila shushu yangi ban penjanai yaga jingim henre bon gibriu kile kumno kisno hon da kaba immalumala yaga jingim kilong gibriu kibas no biang yalade don bon gi kristan hakane ka juk kaba menda kisno biang da kaba pendap yaga rukam palat yakane kim treshu ban im bad namar kane ka daw yaka saindur jongoble kam ju trek kam haka jingim larangi pet syapang o faro haka kitab Exodus ngila banyo i haba o Moses bada Aaron kila late ban yasai nagabinda ki pai de Israel shaya ki bru ban le sharikenja ban kinia o faro ulatip kini ki bru ki van namarba o ble ula payaki bunsin ula penjem yaka donut henry habakut ka jinge ula pinne biang ya ka donut bad ka tinu bele ka ong ublehi ula sha ya ublehi upinne ya ka donu jongo faro kramba uble un pinpao ya ka burom jongo bun ki kristan hagane ka juk ka baminda kim snavutu bale ki sno jaitu bale ki pinne persha ya uble lese uble ule kanang iyangi kenamba kaburom jongo bale kan pau henry ke jing sausi kalong ngim tre ban pendrit ya lade ngim tre ban kongu ya uble ngim tre ban aitilut ya lade namar kane ka daw kaburom jongo bale kam ju pau ha ka jingim jongi ha ki inga sem jongi shimudur lada o Herod u kongu pura shaka sur jongo bale kanjin de la jia ayu haka jinglong em jongu haka hima jongu haka inga sem jongu uble unjin de la kindu buram ya ki inga sem jongu lada ukoloi ben ino ya kapop lada ukoloi ben pediang ya Ioannes Baptist lada stang ban paisha uble ben mani ya utrai unjin de la kindu buram ya rengkat bat ki inga sem rengkat bat ka kun jongu rengkat bat bahro ki shakri jongu henry na marba uladon halaka jonga jimparkan halaka jonga jingrai halaka jonga jingsnoba kaba ulawad ula kentait no uble na ka jingim jongu ula kentait no uble na ki inga sem jongu ula kentait no uble haka hima jongu na marka ne ka daw ula yai lemba ka jingjon ko himmen ko para haka jingim jongiru ujisu uttarwa bun kilat kilendi jongi ban paisha hu ban pendimai shushu ya ka jingim
om ban im malum mala da ka ba pindap ya kerukam Henry ujisu terang nangi iwei pa iwei banlong ki ba im shispa percentage ya ka jingya de badu but ka jimmane light fluid badu de hantu utrai un pa pen pau ya ka burom jongu hangi bangin dup laban sngobutu hoit ngilong ublei ulong utrai jongi pangilong ki kon jongu bon sin haka jing sosi jongi ngi sautu ngi pindu lad ya ka jinga ka jingar ko kaba ujisu umud bante se halo jongi haka papuson ya ka ne ka jingjia syapang ka kraikli jongu yanis baptis tongin karpad ya ujisu ba undup yarap yangi nakaban ino ya ka lad kalenti kaba utarwa hangi banjan badu ban inba ya ka jingim jongi ban penjana ya ka jingim jongi kramba nginum long shu kristan malumala nginum long kristan ke ba pintu ya ka jinga ka jingkar ko kaba umut ban tese halo jongi halor ki inga sem jongi halor ka snonga tao jongi halor ka balang barokawe halor ka parish barokawe halor ka ki bangit barokawe lemba ka jingkongo jongi lese ujisu umut ban le bon ki ke baro naga benda jongi tongin puzon tongin aiti alade bad nginang karpad ya jisu watnum penne donu jongi watnum sha yangi ban kentai ya ka jinga ka ba meterwa man ka kelip mata ka jingim jongi yarap yangi banlong ki ba kongu shi kadde yame ngam hamal ka kelip ma jonga jingim jongi jisu ba it karku kardo yangi ngiru ngilong ki kun ba bishar yakiwe ngiru ngilong ki kun ki ba kentai ya ka jinga ka ba meterwa hangi ngiru ngilong ki kun ba kanglad ya ka jing shisha ban trekam aga jingim jongi haking ka sem jongi ko jisu pen kuit yangi na ka ne ka jinglong na ka ne ka jimut lop jongi wat nam pen ne donu jongi bangin dup laban ishir hem yame da ka ba shakri janai en ya ro ya utrai jisu Christ para tongin pla ya ka jingait ka jongi bat pendimai ya ka jingade jongi badu jisu bat ka jing shisha man la ka kelip ma ngang nge hau play upa badon bor baro unang tao ka baning bat ka kendo bad hau jisu Kristu kun mamarwe jongu utrai jongi yau bela pun na mensiam bakuit yau bela kana ka Maria te soti bela shale bein hapo Pontius Pilatus la sanat na yabu layap la tep yabu la kyasha ki baya hagas ni ka balai la mi pat ne ki baya la kyu shabening usham shakamon play upa badan bor baro nang da unman pat dan bishari ki bayim bat ki baya ngange homen sim bakuit haga balang katolik bakuit haga jinyasilo ki rikuit haga jingmap iki pop haga jingmi pat kada haga jingim bam jikut amen. Lais pa niya pusaw. Hakapliang lembatu kuyala donut ngawan terwa kajingim jong akan long kajong me ujong kum si jau haka kuri trai lembat me to syangan sa me kawan ngapat ka yasno lang haka jingknya angin nama jong me baro cisngi man lakasngi bom de shumangi baem de mame baem hangi
to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba pediang hun hau blay upa ba don bor ba rom tu trai pedang jiknya ne kiti jumpi nak benta ka jingaro ka puram ka teng ka jungu ka jingto yang i ber ka balang ba ko jungu baro ka wei kat bangi kin ma buram ya ka kamiu kun jame ngi kar part ko trai baga jing tarwa jang kane ka jinkinia kanla da ka jimpa hu jang jinga e jame ben pin poi yangi shaga jing janai kum ka jing tarwa bam jikut hame da u Chris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim ringkat bat piru to ken tiu yala ki donot ngi kan tiu ki shau trai tongin aingu ya utrai ublay jangim ka shong hok bat ka dei dashisha kalong kabashong hok bat kabadei kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi banyaro yaki kamba jame ha ka jinkinti nam ya baro ki rikoid bat kamdam kadbang idang kenmau ya ka maria ka teizuti balakerko ban pen bana ya ka jinkrao janga jingisne jame ha ka jingrwai ya ro jangka nama dashisha melaleki kam krao na bakush abakut ka parte pad mela priang ya ka jingisne bakarhai jame na kapateng sha kapateng haba mela kami ya ga jing shakri jame ha ga jinglong rit janga mela ai hangi lemba janga ya u nong seng janga jimpenim ya u bendrio u kon jame utrai jangi u Jesu Christ lemba jangu kakin hon jangi angel kamane ya kaburam jame pat ka kamen hakama jame shi junam ngi karpadia me to ai bagi sur jangi kinya so bat ka jangki hakawe ka sur janga jingrwai ya ro kadba ngi pen banam Kuj umba kuj utrai ublei kipat beneng pertei sawada kamburam jong ni Hosana Hosana torwai ublei shajrong Hosana ublei junom en yaro yumbawan haka kerteng utrai beneng pertei sawada kamburam jong me Hosana Hosana Torwa yublei shajrong Hosana yublei junom ko himen ko para hakane ka por ka ba kuit tam ka ba ken dang tam tongin IT baro ke jingang nur jangi bau jisu un pediang yangi rangkat bat ke jimpen sle ke jimwan hia jung men siem bakui inang karpat eu jisu baun pen kantang baro ke jinglong jung bangin yid ya ke jing shisha bangin train ga binda ke jing shisha bangin roy ha ke jing e ke jung da shisha melongo bakuit kotrai katamay jang ka jing koit barom namar katangi karpadia me topen koit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen sem jame kum ka umje halo janki bakin kalalong yangi kammet barkasnam jangutrai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya oppo bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u ong toshim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jumpi
Hakaju kadu kamenda lalaya bam ulashim ya kakuri badak baingu biang yame ula ayaka halake senran uong toshim batudi nakane pi barra namar kane kalong kakuri jangas nam janga janga jutang batte mahi bad bam jekut ya kabayan pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babon naga benda ka jingma ye ki pop tole yakane ban kan mau iangam kosnam bakardor jangu kris tapen kuit yangi tapen kuit ege mensiam hadim pen kuit pen kuit pen kia yaki bapang gi bashitam yada yangi nau bamen kajing maya jong kajing et bangi bam yu ne ukpu bat ngi dina kani kakuri ngi pen bena ka jing yap jong me kotrai data du men wan namar kata ni ke bapen mendaya ga jingya bad ga jimmi pa jangu ni tarwa hame ko traya upo janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngira aingu aidem namar melanyu yangi ki babet benya hakama jamme badban shakriya me da ka bas ngeverit ni kar padia me bangi ki beyo binda hakamet badgas namu kris ngin long ki bala penyat le kawai da omen swim bakoit Token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing ej rangkat ber Francis ukpa ba ko jungi wal bad marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bad ba ro ki lingdo token mau lem ru ya ki hanman ki para sunrang bad kan thei ki baliot hia da ka bekermen ya ka jing me pat bad ya ba ro ki baklat no ha ka jungi snei jong me to priang ki sha ga jing sai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ye me barangkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jong ka ki apostol bakhoj bat baro kirukhoj ki belapan singo bahaya me pateng lapateng bangilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bangini ro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kanlong hame kuple upa badon bor haga jingelang kawe jungamen siyam bakuit baro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. Tongin duwai kumbau Jesu ilahi kayangi nagabinda baro ki jingdon kam jungi Tongin trang yaga jing ay ka jingkar ko halo jungi halur baro ki batrang yaw Jesu ki ba wat yaw Jesu gidwai na binda baro ki ba shimenda hagar retreat na duminin gasni pakinang yaw jing ay jingkar ko halo jungi koppa jungim Ba neng long ka bakhoy jagarteng jume Kanwan gi ma jume kalong kamon jume hak daw kumba bne To ay ngi minta ka jimbam jingi ka balakasi Batoma jingi kerengkang jingi Kumbang iru map ki pelis niu yangi Padwa dalam ngi isya ka jimpen shoy Nrei terlait ngi na ka basiniu Toplait yang ingi karpat ko try na gijing siniu barro haga jing spon jamme toy jing suk jing sign haga sngi jungi krambada ka jingerap ka jing sne jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jingeda na gijing jin jar barro kadbang idang ap ka melendi ka jing karmen bakoy but ka jing wan pa jungunong penim jungi o Jesus Christ Namar ka jume ka long hima Ka jume ka boy ka buram Junam la junam ko try Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngayi happy ka jingsuk janga nga ay happy what pe digi pop jangi
Henry ya ke jingye jangga balang jamme bad ha ke jing spoon jamme toy khaka ya ke jing sok bad ke jingye tele kawe kat kum gamon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ke jing sok trai kandon baro bor rengkhat bat phim Ringkat berpiru. dap da ke jing idu Christ tongin ya ingu mat kelia Nang brodumblei make it keep property to snow sen yangi go kun lang brodumblei make it keep property Dos ngau sene yangi Go kun lang brodumblei Make it keep property Do ai jing suk yangi Hakumi ukun lambro janga blai hakumi ubakit na ka pop janga partay so kita ke bala kor janga jinga wai janga ukun lambro Number arspa akbar. Mi benda pen yang atrai. Daka jing I jing spun ba jing isnei. Ngam tgan shu ne kwa jindi ya jing I chang me la te se da ngam na po mau siang me
pendap shonya kakuri jonga pendap shonya kakuri jonga yaungan but haungan snow yang aun lamun ompen buko baro silenter jengem jonga ngan saim ladang alekum ta me pendapen biang yang atrai daka jing ijing spun bajing isnei ngam thangan shu ne kwa jindi ya jing i yang amela tesei ngap na po mau siang me pendap shonya kakuri jonga me pendap shonya kakuri jonga angno atrai ya mengan shem haki para haying asem haki jing trei hajing siao ba hajing jar ne jing ya tu Kotrai Jesu ngis no yame ngi it yame namar melong ka jing shisha balong balak pelai lud yangi naga jing te jing ko lemba kane ka communion bakoi melashim di pura yaga jingim jangi Jesu karku kardo yangi pensle yangi pengandang yangi inang ai tiru yaki bapangi basitam na pedeng jangi menang irap yaki baro manai luit naga jing sitam jangi hamda me ya bar ki himen ki paran jangi ki bashim da ha kane ka mas bakoi ai kinang yo jinga ega jing karku halo jangi karku kardo ko Jesu yaki kon baro ki baron hapadeng ki jing sausi babon jangi ki bangop ha ka bor jang ka pop ai bagenang lai luit umjuri yaki inga sem badon hapadeng ki jing te jing ko ai bagenang yo jing ai jame bakin dop laban job halor bahar ki jing sausi ki jongki ai boring i ko Jesu ben goy i ko Jesu ben gandang i ko Jesu ben goy ben kia i ko Jesu hallelujah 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 Jesu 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 tai i ko Jesu ben goy i ko Jesu le kambla halor ka jingim jangi vai pai vai menda lemba kane ke yukrish bakoi ai bar ke nang yo jing lai Lord minda hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 I boring Jesus I boring Jesus I boring Jesus I boring Jesus hallelujah hallelujah to ngin nia tu vai Endala pelong yangi kinongyo benda hage jingsius pa bam jikut ngi karpart kotrai bamangi ki bakin mau boram ya ka kami jongo kon jame ngins ngau krau hage jing pura ka jinga e jame bar ngin yomat ya ka jingyai roy jonga kam jim penim da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pi ringkat bat pi play badan bor baro in karkoy uppa baru kon baru men sem bakoit amen ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babha jengutrai da ka jingim ka jompi
Isang uya umplay. Ke number Ars Pa Andrew Punyo. Ars Pa Andrew Punyo. Kumari te soti palong malachin dublay na drong bandub yopa lukun siya bertay kublay mari Badap jing ai ei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Jakari joki kun batlot. Nong pentngen kimbalanot. Para banjo ya uksu yukrei. Kumlei mari badap jing ai ei. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kaburam hawk pabar kuna mensim bukut. kumbag Lomba meningkong jum ta merabot sunam la junam amin. Enyero yo trai Jesus Christ junam la junam amin.